Ngadon mentah ke office jong USP East Coast Hills District but nganya keren mentah but SP ba Vivex im banyak keren halor ke tu kes apot Nongrah ke ba kelat utu kena banyo senam kerta ke praterik jong Bnai risau mention senam ting ngitip ro baki Pulit kila lap kesai halor kani kemat but kila halor kani kes but kila yok ro ban kem yo we Briew te ban tip company halor kani kes nganya keren but ESP jongi tiba filaan batai kendiat menu piok kami tau Briew kumno ki Pulit ki tray ban mentalah Briew Bnai hadu begini la ban krai kani ke ti yang ni kes ni yo krai mana hi nadu menen hi tama mentas ni kem yo o Pyniap yo tu kena bersyaras mentas ni ti mentala Briew Bnai nadu Bnai Oktober hadu mentahi ba ke SIT kelaya bodien ban lap yo Briew Pyniap ni kulung te kila bun hi kijing cuat hi hani kes bang himdan kata ka motif na kijing tumu na kaliang jono jong ro ba himdan kata sexual assault ru bat ka jok por himdan hi kata jing dawa pisa kata ka ransom ban uni ru khna di kunswet te kala hadu kata mi dre ngila shudan hi kita ki break basuba hi ki kumikong ki persons of interest hakani kes Ndrei dan tak sabut ban kedau ne ban kem yaki te kalabu jingi ndrei ngila yai bodien hi ban Hadien ngila yo ki forensic evidence ban sekibi evidence ru ban ngila beteng lang kita ki evidence ban ngisa poish tau pot ngila ban kedau ha mano badan keti hakani ka kes ti kumno Pyniap uni Briew pi ong pi balayo kem life arts nam kerta mau jat konset ti hatu sni tu khna Hadien bo la de bomja hi kadan ka footage ka ba ki la mi na liang ki bahiyeng bo le thiet turung bai ko to kasni ba Hadien la le thiet turung bai la de bomja ti hayeng jong paramarjan ka yeng jong ki kalong shakarpong yeng jong ki ka ta yeng jong paramarjan te ula le kai ba le TV hanta te Hadien bola le TV uta unong Pyniap khot yu bon sen hi ban yarap yu ban site kata ka top ndrei uni khana pensora snap yu te uni Pyniap da jing bitar na ka jing shitli ban yu nashintur pathe kata thap yu hatop tikat benda tap yu hatop hingga thai ula ayam because ngathai ula ban national tour ban nakmut ti kumba kapau hi ka forensic ka postmortem report ru ki ong jingyap ade asphyxia due to suffocation ti kai ha mi kata jing batai jong uni accused ko la batai ula kubur mena ba Hadien tap kata top kabadan shiteng ti wang tak shi phang hi ula sei no ban ula bu no sha pelau yeng kram bedum dat i menu ti Hadien kata ba lawan ka kemi berperat kemi jong da ka skuti nang tina klam mau dindiang namba kilik tam tip ti tap no kata ka met ha ka botni plastik bat usapan kata ka skuti na operat kemi kadi ka skuti ka bali ndai mentala pan kelarong ti ia kata kamet ubu hakman ban selik stisha mopan hakapor kumba sau buci sau komuniti di one pai pada kumtu Hadien kumha kapor san chiteng di hakasni ban bot pada berbalik on tap ru klem on tap di uniu kena udai way ni kibingi suba ni kong ni nakabau dej on tap hatat upa Hadien kata orang uda le marwei ba di unir udan kata history of violence kapau kam show Briew ya ka tengah jung uru kabala pet no uru ula show ya ka hado kan da pet no kan ti mentangi la mentau dang don police custody ni ngin produce you a code la shai ban ngin sapan police remand ti mo kan ka case ka ban kong udi ki tu case bo show Briew kampan ju register ki pun ki case klong ki pasia ka ja ing to te ki bade yu la ya sukhi at mamlan
Ndrai kani ka case kadi wasir baning kong hi ba case ka balong serious pa cherkai kan. Di Pulit kan mana unayen sa? Na ye pa ni kan. What was his reaction ke jong Ka baning kong te ulen Hadien pada unla i bangila download ki sabut ni ite ngila download ki evidence itu ban siapan batai syai. Ada fila lak kesai ni badan yang manobe don ketilang ni baya subut yang pi amanta te ban ong muno paso but lang te kampat pau ei bakadang de ka dang stang kan ka interrogation ro te ngin se pe adim la yo police custody la dan manu dan ti dan badan tip ro ko ka pen tip ro kido ki langat lang ka jibli khado mo ba ngi sung tho ba ha khamta mention snam ki bon ba ki case mo ki ba ka district police ka ban wa jing tip te na do to ka Nongrah case uti khna ba south nam nam ta stang shona ka sonam ragwanshi case and ka to ka Nongrah case but kan ni danang ta to ATM so many cases apo is hasil hadu ka no ka long ka pressure na ka banta ki tnat Pulit ban lap sebut khamtam ha kan case ka ba phim don phim tip ek motive ang pani case la shinsha la jwat hai ba la dan jing suba na yeng la dan jing suba ni paramarjan ndai komuyong phi dan ka tak motive jitu ngimtep ke ka tak motive ti sakawai ru la dan ka pressure ba ngila yo sol bun ki case wat shi Bnai shwa ru ka dan idan wi khna ibla sha Pyniap idi khna ren ngila yo sol ru ti case la yo sol case ba he ha ki case gi Briew bon na ba re ki la le kamishar khe ring la ban sol ti la dan ka pressure kan ba ki case ki ba he ki la ban sol bale kani case hajla le jong hi kin la ban sol no ti Drai ngi ai trei bet ka kan hon ka wat ngi da bon ki bi ki kam ru drai ya kan ke si ngi klam plat hi panong pakan long cold case te ngi trei hi bat ka jing don jung blai bat ngi te kala ya rap apo shi to pot pengin yourself ni case. Thank you so much, Pa. Dia nginget bat ngimla klem dai kublai ya katnat Pulit mo ke East Khas Hills District Police ka bala ya le mentala itre ban crack yakin ki case om tang yakin ki Nongrah case ni kibe case bat ngikit bok ke yang ya phiru ba ba ka team ka jong phi ban nang nish ma phinang itre mo kam bahana ka benta ki pai ba hi jong jala te parlo de ki tong ina po shop ko jong ka ni ka khubor kublai phi baro